Kum shibinta ban pen pau ka jing sngongu ikinong yalam shnong bahaswa jo ka Shnong Mawtari Thaiang nakaliang ka Dorbar Shnong Mawtari Thaiang Riboy District kabadang ha paporat Thaiang ha ka arpoar trik uleber ar hajar arpoar klapelong ka program Pynkup burom iki khandai ngut kirang ba Shnong ki balai lambat syakri ka Shnong nadu usnem khat khandai spa praposau ter hadu usnem ar hajar khatlai Hakani kasngi lawan bat Pynkup burom iki niki khandai ngut kirang ba Shnong dau ba Charles Marngar MDC Kamauhati constituency ubalau wanru ya ka benta kum ukong san ha ka jingdod ringkat uba pateng marsing president ka seng hinyo trap achik national movement lem bat kinong yalam ka Dorbar Shnong Mawtari Thaiang kinong shong Shnong ki bakin tup nadu ki riurang ba kilong kemi bat ki kun samla